ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajinga kerana pedang Vice Chancellor ke Sekolah Bah North Eastern Hill University, Profesor P.S. Shukla, bat kinoi alam jangka Meghalaya College Teachers Association, halor ke National Education Policy, haka khatwai terik unai luar arja pulai. Kam shimla poi se ru namar bau Vice Chancellor ulapan baik terang, ban weng noi ke notification, kabla pen mi haka khat terik unai tung arja pulai. Bala batha ya baru ki college, ban penteri kam ya ke 4-year undergraduate program, nadu ke si terik unai lar arja pulai. Haka jinga keren bagi lapatai ke boru General Secretary jangka Association uba AW Rani ula ong bak Association kanang yai beteng bank ban pelong ya ka jing bom ya trilang bat Vice Chancellor halor kanong rim ba ula kentat ban pendam syai ke notification ke bala penmi ya ka khat atrik naitung arja pulai dak ba ai daw ba om shim ladon watang weiru principal jangka no college hapo kan jela uban penpau ya ka jing bom la ban penteri kam ya ka National Education Policy. Kajing kendu pada UBC, hapdeng jong UBC, ka tim ka jongu bat ka MCTA kala ja orlong mentak kesngi, kumbangi ngila respon ya kajing khot ka jongu, ka bangila yo nadu men Friday. Ti ngila wan mentak kesngi nadu khar arbaje ngila esong, ka meeting kala ne hadu laikenta, dunak ni akan soi. Laikenta ngila ya discuss ki babun ki points. Ti hendrai na ka benta kajing tip lang jong phigi ba ki biya pai igini ki channel beper. Aku abene thu ipi ba ka discussion ka jinge keren ka dalong haki art lagi benta. Halo ki art lagi benta kata ka we ya ka technical aspect kamot ya ka ne ka procedure ya ka komsim ya ka rai komno ban pentri kam ya ka NEP 2020 adu ka ne ka snam ala jaran pulai. Bar ka bar pat ya ki academic issues ha ka bede ba ka ne ka implementation ki jinge ki ba la ban mi na ka ne ka jing pentri kam ya ka NEP 2020. Tiga besai kalong ba nagaliang jong ka team jong UVC teradi kila admit ba kadon ka technical flow haga bedai ba kan ka notification bala pha sa colleges haga ka artrik jong July bat nagaliang jong UVC ba ka team ko jong kila admit ba namar ba kidon ki ba kum kita ki technical flows ki jing duna ki jing bakala unsa place ya kan ka city unsa place ya kan ka notification haga next academic council meeting. Di hendrai ndah habang ye keren pat phile kumnu ya kan notification haba piong ba kadon kum kata ka flow hatu phin withdrawn em ya notification ya kata pat daladi hiung ngam tre ban withdraw namar ba ki colleges kila ya syafrang ba kan ka kus bar uang haru menta mdon weru principal uba ayangi ya ka jingtho lan ne representation ba kimna ban kan ka kus te ka syai hi ba UBC uya ba ka tu notification ka ba ai Ditang lada ki principal ki penpau ba kimla un sa withdraw ya ka which ka jing keren kam dei benlong ka takar kom dei mo u ber ki principal ki ban rai hende heging sisa e kalong ba ka ditang ka academic council ka bari ban le kata tinakal yang ka jongi ngi ong ba ya kane namar bam sim na rai da ka academic council ka don ka jing e ka kalong bian tinama ka takadaw ngi kwa ayu bo withdraw bat lara umla ban withdraw kata nakal yang jongi ngilong beri clear ba nginimla ban withdraw ya kane ka NCM namar nginem la ban comply with something which is illegitimate kaba makiru kila dap agree ya kata ka point number 2 ka bengi kran kalong haga bedai bat kini ki academic problems ha ka jing pentri kam ya kini ke NEP la sngutu syai bakil babun ba ki issues kindon haba ya ka syllabus ru hadu bentang em pat don ka ba long kurang ngidang don tang ya ka first ba second semester ya ki courses ki ba fair ki ba de ban hikai ki nong hikai ki ba komno thungi kita nikai colleges kin yo anang no kata ka phone bakam ter bar ki we ki jing e juki khna kita la discuss ten rei ki ong ya kata te ngi sungthu ba ki don sisa ki jing e ya kata ru kila admin ten rei ki ong accordingly ngila ban ya improve kat ba ki por kinang wan te ya kata ngim de ya kren e sibun rei ka jing kren ka jungi ka focus ka jungi ha ka meeting kala long bit thik tang ha ka be dei be ka notification kwala ha ka artere ku July but nakaliang ka jungi ni pen kan mau UBC Haka bedai baka city ka representation ka bangila ai su haka arpoi terek jong Julai ka bangila request su ba un withdraw ya ka to notification ten rei kumang ong EP ka bottom line ni kalong ba sim na tre men withdraw ten rei ula agree pat ban ra e kani haka next academic council meeting ti ban address ki issues ki jing bakala ki badan hanta hadu menta namar haka to ka July 12 notification lo ong ba ginu ki college ki ba sem jing e ban pentri kam ya ka NEP nei kidei ban
thok dak city syaka university bat kidi ban penpau le pensyai kita kejeng kejungki hai kita kata kejeng dan rekum kalau mentau officially kumbu ong BC long 4 don weru bathok tingi suthu ya ka main jugi principals tilada let's say gidon kijing informally ngi suthu ba gidon kijing dan re umsumdan weru na pengjungki berwan sakmat let's say gidon kiwi per ki presyo si ka ba tang maki hi suthu khamha gani kata dan re lada di badon na pengjungki ki bawan sakmat let's say kan long da kawai pat tingu bangi sutip mentai gidon kat tu kan ki teliki colleges ki bala thok city saka sarkar haga bede be kijing dan re university imat kamsen poi kata city dikata kade ka bagi oslo na kajing karanta snike nagaliang juga MCTA ngila era da basai balada phim address ye kane ka bangi ngila da ai da representation ka ba phiru phila admit bakadon ka technical flow ka la phim trep na address ka hangne phim trep no draw ka te kumnu nguring draw ka NCM la ne ka non corporation ka habya ka technical flow ka long ba hakatu ka notification July 12 kalau ong ba on pentrikam yak NEP in pursuance of the decision taken at the Academic Council 110 Academic Council. Hakabala keren pada omsumdon ke bukum kata. Tengah ngak khot iba Alphonse Kampen Shah isu kata. 110 Academic Council syuai ke bangi ngen penpau ni ke snow ke jungi kumbang snow menta. Ni persang banyu syuai ki minutes of proceedings jong tu ke jingelang. Tembarang i ke notification bakami kum tu. Ting isu perkat ngau kumno ngi like nak ke balai keren jadi ngi kelam kan mau ngi like keren jadi anda ngi like proceedings jong tu ka meeting ngi syam kam syamnon hangnu haginu kinu ki records jong tu proceedings jong tu meeting bang ngi lai rai pan petri kami kini ke NEP hagini ke stem menta jadi halo jong ta kan norim isa thoi kisti jong i ka ba arkoi tarik bulan Julai jong ni ke stem menta pan keli ya kan universiti hakun korkom kali wan kan notification ke bukum kan ni tabakam simnon kanu kata ka jing keren po kan council kam simnon kanu kata ka ba ipen kamti hanu bagi nang penteri kami kan ni nambar ni lempat rai kai ka bangi rai tu ka singa long tang ka ordinance ngen adopt the ordinance bagi kai ka bangi le ka long tang mencupiang ki art lagi ki syllabus tam ki art lagi semester ka bangi ki ka long manang tu ka long ba pi ki syllabus nang pas ka ki banang dep nang pas Tiki beda kenang wan, dah third, ke fourth, ke fifth, ke sixth kenang wan. But kini pengen si wan pas ki akan council ke benang wan. But lab yang kini baru kait. Hadu ke fourth year. Baru mentang itu ke fourth year. Jadi anda ada buat kita baru kait. Ngin sa raiken landu benlapan pentrikam. Hari yang mentah hingga untuk pakai ni kampat biang teh. Kidon ki students ki bawan ka bangin haban I counselling yaki. Ka syem shitom ngin council komdo haban mentang dengan council ki tahun pada first 2 semester sa pakai ni ke 4 year program. Ngim tip ru don ayu ha second year, ngim tip don ayu ha third year, don ayu ha fourth year ngim tip. Watang ko overview yaki ni ke syllabus yaki respective subjects ru. Ngim don. Tika jingli ka bi shanu mentang nyalam yaki kena ke jungi anda bagi di kena ken wan. But hang ni pinyi i bahkan ka FYUP program. Kidon ki courses ke pingin lagi batmai ki bampat jule meno. But ki existing teachers ki dom lak ban hikai ki tu. Maklam train ki hang ta. Pingi don kita pingi ongka skill enhancement course. Kita kini value added course, kita kini ability enhancement courses. But yang kini yang idon kam yang ki non hikai, iban hikai. But dia kata, pi kisang ki post don kam ban create, don kam ban advertise kita ki post. Nang ta don kam ru mantung non hikai lo kita ki post, kerang bagian laban service kan yang kena ke jungi. Dan ni kita hadu menlang impat don. Jadi nak ke government ru kam pan laban le e kini, ki governing bodies, ki managing committees, ki colleges fair ngam tip kila perkat nak perkat spang kini ke barkai dia bagi wei part kini hikai bikin service kini kos kalau ke nomor beli train dia ki yang ta dia pindah page kini ke FYUP but pindah page kini ke service FYUP kalau ke belong challenging so much hoi kam dei nomor don ki bong bagi no hikai ki jaitu ban boleh kat dengan itu ip ki no hikai bagi no hikai ki take up challenges mo but ke bagi le kalau nak benda ka jing bahaj ki khana nak kalau wei ke jongki dari ke jingkli ke long mentah, wala dangi haban le ke taru, ni don kam ye ke pod ban pen kre. Bentak artorik Julai mi ke notification, ke tu ke notification ke pois ki khat kra, ki colleges ki bahasor, ngam tip se kham chingai na sor ki poi menno, te shitarik haban sedang no, te fi haban su thu ru igni we. Ki admissions la dep, bah pop admit ki khna, admit ki kat kum 3 year program. Ki don ki orientation, ki mi ki pa ki khna ru ki bala dep, kat tu kan ni ki colleges ombaro. Hari ki la dep Hashwa kasi tarik pada August. La orient jiki haga 3 year program. Suddenly haga 1 August mereka wan kata jindon kam ingin terikam dengan FYUP.
Tika ni kebu hagi jing kulmar kebu jing kan kini ki kena ki kulmar ki mi keparu ki laban kulmar. Dan ram di tangata. Kila ada sirui ke admission fee lain ke semester fee ke jongki. Ada implement je kini. Dekat tu ke ju ke fee structure ke bengidon dekat 3-year program on laban sustain. Ya ki institutions hagi semesters repair dekat tu ke fee structure ke bukong tu. Ka pemut. Kan don ke jing pen ki fees. Lam kumta kumnu pensiu kan kita kino hikai baran tung subsequently hagi ki por ki pandangwan tikini ki jing ki bengi i ba hagi jo ka por kam tam ka ba kam kong san ka le ka ni pira da kam don ka legal sanctity na ka academic council ban dang ye ni ka course ki ka program ka jingli ka mi menta haton itu se what ban set jingli rung idon kam ka moderation ba ban don ka moderation idon kam ban don ka pattern of how these questions are to be set nomor beli kani ngia de credit system menta te kumno ki jingkli kan long hakanu kom set ki de jingkli kumno ban service ni ka course under the basis of the credits kata ro long kemudian kam ti yakini don kam orientation ba kata de bengila ikran ke university do mata 4 don ki bukom kata te ka pattern of examination kan long kumno TPE la pila polish pangene ke FYUP ki don ki to ki exit years after every year kemudian after every 2 semesters ki kena ki lapan exit toh kila ke bon exit mereka jingkli kalau tang ban exit kam dai tang ta i kena ki haban le ya kini ki internship tiga jingkli kalau kini le internship shanu kai ngila identify kita ki jaka ke bagi kena ki internship madu ban monitor kita ki internship jongki madu ban award kita ki 4 credits nam tak internship jongki hashwa bekinyo ega certificate lani ega diploma kini ki jingkli ki bangi kelinja ayu i kena ki jongi meta ki kena ki exit to kila sotra ki bagi exit Henry kini ki besar kita mentan ya keren hang ni open mic bagi kena ke lawan kita ke minor projects kini kita Henry ya keren mentah hari ni meeting balik me keren tu por kini ki mentah kumnu pen kita ke minor project hakunu kur kom le kita di kita ngi don kam ki guidelines kan tapi ke waswa pan strang ya ke program kalau ke pi aku IP bagi song tu bangi ko minoi kai ngim long persai ke ni pi ngani tu IP wat ke ni ke 3-year program ke bagi don ru gila ju keren ke por after every 5 years ngi don kam revise ke syllabus baling yang 5 years semar ki don ki kena ki bam laban clear in the 3 years within 5 years ki laban clear take on every 5 years ngi don ke ni ka change in the syllabus ni revise ke syllabus teknik ke FYUP na pa hang tu kalau very challenging kalau interesting ri kena but let's say kalau aban please bon kilat klenti kila syasnya ke pulih ke puthi le ne ta skill enhancement ka belajar ki bokum ta ter ya kata lagi pe kita ki long ki ki kilaban benefit henry hashwa juga ta na mar ba ka khlem don ka sanction juga academic council ka jingli ka long manu bani thoi ka certificate what ka academic council kam la bani thu ma ka khlem pat pa se ka ta manu ban issue ke bokum ta le ni wat ke diploma bokum ta ter pi kini ki baru khoi kilo ki bodon kam ru kata ka academic council bahkan tip bahkan itu bahkan na ai bor hanu nem ta ka pandon kata ka ai bor kata de hello ju ki nong rem ke bangi perkhat kalau we ju ki khana ke jungi benta yo ke certificate ke jakum no dam dan recognize pa yo ke diploma dari ke university ke badi ban ai ya kata aru academic council jong ke ni ke university hi kam pa ya crunch pang jong kata tekan long kum nu ke kalau we ju ki khana ke jungi pi kam dei bangi gi noi kai ngim perkhat i na ni tu ifingi kam perkhat mangi banyak kini le lagi ba join po university ngi tu ifi ki kita bla long filter te students mudur mangi ba kai po college ni shimi ki kana ki class 12 ki wan shaka first year degree ba ki ki kana bla so tu ki wan ki backgrounds bo pair mo ni haban perkhat ya ka bor perkhat ka bor so tu ka bor e jong ki ba pi perkhat ka bor ki ni haban hikai ki ni haban hiar ka tu ka level jo ki ba ban rai ki nang ta bagi laban ki shitrom kini ki bangi perkhat ta jo ki kumno bengila ban service khamba ye gani dikna mdei ba fi develop ka program ta le ol shai len sing don ka ban kre ga lam don ka ching kre pi perkhat in chule ye le tu ta kum tu ngi shile le muk mak kum tu ikna hato kata ka conscience ni kan picking ni ai yu ikna ni ai ke bang ong ta ka ba sulong kum no ko bang si ong tu ka ja ka bu tempat i ke tu ko khawat ni ru kan ban le ba ki poro khat ku ngi le di kanang bagi ni ki bagi kena ki yo kena yo kita ka belum substantial kan ni kai banyak institutions ki ba ki le ti ngia keren bhai ni na mangi perkhat mri tang ni institutions ni posor kam tam ha ki jaga ki bajingai na sor mo ki khap sor ki jaga ki kham jingai ni khap sor ti ki ni ki ngi happen take into consideration na mangi 2AP ka financial involvement ka long ka ba he ba
pitip ru kata apa universiti kan melap lai pisah universiti kita ke affiliate university ka snai ka course ka design ka course pa kumta ter he kitu ki managing committees and governing bodies kitu ki institutions ki don't come and develop infrastructure ka jongki ki don't come ru la kum ban perkhat kum no bakit pen pisah na ban siu kita ban service ki courses pa pero ke ta kata kam la ban long tang hak steu artayo tiba pinyo ita pisah philap le kam no ban generate na ki me pa Teka jingkli kalau ngilak kalkulin kat nungin haban generate shoot nak kiki pa pada laring haban lagi pening program. Oh, ni haban generate. Jadi teka jingkli kalau ni haban pen kreat kenya kampo. Pat pi ke pakam kong san ya kalau bandar kaleng universiti kalau don kamban pen benar ke. Jadi pai ba par khoi kam kat tu kan pon dei tang artio swapan sedang ke course. Bagin lek dak NEP. Beli kimla pun benar ka po benar March ni don academic council. Beli ngim cuma rai kata bunyi rai hang taru. Begini ki bang ni keren ni gini ki ngas semua kalau don kam hai ni bangin perkhat bangin haban ipor mendai tangi institutions mendai tangi no hikai ki ban haban perkhat ka course tamai henry kam tam ye kita ki ban rung ha ka course ka tamai ru ki don kam ban so thu lupa no do sedang kadang ba kan bi yang kini kicing bat kini kicing cerwat kan kini ki ya ka bang hiru ngem so dat ba kom ni aduk mentang ngim semdon syuk kono kicing ya kenduk ba sarkar like no tang ki katuk ane teli ki meeting ki balalong hau banai me ke bangil lang bat ka MCPC te ya kata le se ngin sa ya kran haka executive committee ke jongi ke ai ke bangin shim nane sekmat long ki senjam nane sekmat ke ai ke bangin sale ngin sa nang update pada pi hadian ma pi ngi perkhat bha na ka banta ki khana lara phi kai de kane ke NEP ke balong khawot kumbong isar bantan ru kandan jikta Timenta lada ngi alet jakane ka NEP ka ba ngi la suthu tu nong kong ba kadai ka ba omsim la pen khre ya ka ha karukom ka badai omsim lawan ra leng ba ka appropriate body ba kan nong kandon ka legal standing ti mangi kum kin hikai ki balong legally conscious ki ba suthu ya ka system ngimla ken ban su pendem ha ki bukum kita ki te ultimately ka jing ta kandon ni ki khna Kandon ke kita nak tendri mentah kasong haki parents kasong haka community kumno bangin wan sekmat bangin resolve ke issue kani ba banra ya kani ka notification July 12 hajar hulai haka next academic council kadai ka bawan naka nakaliang jong BC hi but karkom ke jinge karan mentan la ong bala kumno ka next academic council kan long krai haki bakut jong Oktober lani ka first week jong November kata kadai bagi ya ong mentan Tekai ke bangin karan hang ta kata don ha tak puar. No tak ni ki principal nagalin jong pik na kai khla ya kan do na mi ki. Hadin jong kane ka July 12 notification kam sem don show ke jinge kan do. Kam sem don ka don ke jinge kan do informally kat tu kan ki principals ki bangin lej bani karan ki ban pen smuthu iki halor jong kane ka issue ka implication ka jing ta ka procedure ko bade penlong kita ngile karan baki Te ki babon nak kalian ke jongki haka jing kenduk jongi ki smuthu hi kita ki jing tenre officially nak kalian ke jongki ngim simui bakin wan saka sakmat berkeran lai no tangkat tu kan ki principals ki belakran ki media te kiwi ngim tip nomor ba officially sepo nehur kim sem tho te kita ki jing ki biki kenduk tip hakan kurkom kin takel kita ngathrai kan bhai phi be village ki principals man ngim la berkeran on behalf of the principal ki colleges ki sem jing ha ban implement and ngim tip nak no ka dau balai kim long forthcoming bakin pensong ya kita kijing te imla suthuk balai take for example apa ki colleges ki bangi ngitip shy kita kan mention ni ki kerteng it's not good bangin mention ni ki kerteng ngitip shy bak infrastructure mbiang nang ta economically ka problem ka bahek bha bigidon kumno bakin source ka funds bakin seal ya kini kino hikai la ki haban thung ha kini ki different departments bagi le nang ta ngi ya kran ru sepang ki multidisciplinary MDCs patang ngi le kuno ki colleges bodon tang single street ngi le kuno ki colleges bodon tang arts and commerce le ni arts and science mla ban shu implement kham da su thu ye ki jing ki don kino hikai ki colleges bogong ngi le ba ngin pentri kam ba Naman ngi susu bagi NEP gede nak betah. Hai, ngi susu te, ngi tip bagi NEP gede kau bahate. Ngi nak kalian jong ke MCTA nak porsi ngi juga keren te. Bagi don kam ban pen bahaya gini ki curriculum. Bagi enhance gini ki curriculum ban nampak jing bahaya ki kena, nampak jing .com kaba syafrang ki kena. Ngi tip ba
tang banyele exam ru banyele CUET ru ka bhai ki khna jing ni su tho ya kata ni ong ke government tang bakan solve ka problem jong ke CUET centers haki sub district la ni haki district level ru ya kata ngim pat yo ke no ka jing shai jing pen shai mata just imagine ngin implement ni ke NDP kadi ke ba kita karau ong pi ki no hikai kim kedon ka tu ka ningot ki no hikai na pot ne huru lanin kidon ki ba pen shai ba pen su tho bakala ba ngingi no hikai college kilong ki bejaitu ngim tre baniu MP ngim long ra kamta la de bingi long kamta ti phai ngim perkhat na kamta ki khna menta pidi ban suthu ba ka don ka tu kaningot ki no hikai ki ba pun suthu ba kala sephang ba nginum tre la da ngim tre ban implement ki NP kalong ka jingdu ba khrau nam ta ki student ba kalawai ngi kham ong bangi persya te please remember that ngi kham ong bagi ni persya andai ki silong no ba ni don apa ke academic council ki kham yo te there is no sanction academic council ka kham shimte ya karai ari tang kata but isar alphonse la de prenshai hakanu ko benta academic council ka kham pat shime karai isa peace la batai phi mane yang wede bat kata long pidi ban so tho hai tai benta ki ba don hapo ka jala ka kum ka to kalis ngam makla ki don kum bah nyu pula ini apo jan papo na menta kentup lang ni grims ke ke ini ma jan ta henry ki badon ke MCTA tingi don aku tu kum bakalo menta te kan notification kaya te ka bumot ba ngamtip ke pentrikam ke pentrikam henry da kalyang ke jungi badon ke MCTA tingi krem pada pentrikam long ia boykot lo na kalyang jungi tingi boykot Henry bapintip ya ka official status ya kaca kacing pentrikam te pinham lek seki heads of institutions ki pada principals. Ese bila belek seki governing bodies tu ki ru maki ki decide ki ins and out ka college kan. Tu kadai ka misleading information. Long kamdon ke bokum kata bon ong bakane ka kus ka bangile menta ka long invalid. Nomor ke babon ba university dari India ki 4 pentrikam ya kene ka NEP nai dia keren ye ki private universities lo ki state universities. Tiban ong ba ki ba mlek ke NEP kim don lat syu kalakut ka kerja ka jungki kam don hangdo ka standing ke kaditang ka jing yalam bakla bar ka jing penting ko tempan ki yakine ki khana bar ki parents kan piki khana tamare de ka third year mo ka 6 semester kila ban rung sheka first year PG bakin rung sheka first year PG da ka mdei namar bakila fourth year tang na third year kila la ban le makila yo ke degree dari kebetulan kami ki kalong ba ki don kam bon don ke CUET score bagian rung ha ka first year PG ki tu ki bale ha ka fourth year ha ka ni ka FYUP program ki tu pada kin rung ha ka second year PG tika jingkali pada ke bunyi kali bentak kalong ko ni kan ha po university la da gini ki burung ha ka first year after the third year PG ki ha bon rung lima ka CUET qualification ini ki bon don ka lateral entry ke mod ki bon rung ha ka second year nomor kila pendap ke fourth year ruha UG ken haban jalen em ke CET ya kata ki klem don juga phang ni te kumno phi penrung gi ni ke we ke CET ki ni ke second year bre ken rung kumno gi balon kan ni ka lateral entry ke second year nomor kila bonrung ha ke second year te kenung ha kan golenti kita ki di jingkli ki bangi kli ke bagai university kampat don juga til ki kimi ki pa ki kli ngi ke bukum kan ni kumno ngi juga kan ni ka policy ke pengi shanami ki colleges kadika policy ke basna ha ka university ha ka pentrikam ya ka ha ki UG undergraduate level di hapo academic council ni ki jingkli ngi la ikran ke bangim pat don ke jupa kundu bangi la pen be ki ni ki parakhai tien dei kata kata ko ni ka concern ke jungi kelong kumnu kalau wi ki jungi khata ji kan dong lada ki ni ki AKA mo ki babnya ki wi don kampan pe ka university kampat kai rem ni